kumno ki klub ki yo ban qualify syaka round 16 jong ke Champion League mynta snem. Kapeng sobhaya phi ki parlok ki baju sultanat ban page ki video hakane ka channel. Mynta hakane ka video nginya page kumno ki klub ki yo ban qualify syaka round 16 jong ke Champion League. Ka Champion League ka ba mynta snem kaya ka ju ba mention snem henrei kaya pher pat ki ki snem ki bala dap. Mynta snem ba mention snem ki don baro lai pun tali ki tim dai shu kum ki snem ki bala dap ki ba don tang lai pu ar tali ki tim. Bad la pia asau tali ki pot lane kita ki group ka pot banikong ba ar balai bad basau lane kata ke group banikong ba ar balai bad basau. Bad kawai pakawai ka tim kan yale persya naki arteli ki tim jong kawai pakawai ka pot lane group kata kawai halaying bad kawai hakaying jong kiwai lane awe bad home game. Bad kawai pakawai ka tim kan yale kai prasin kata sausin halaying bad sausin hakaying jong kiwai. Bad kini yale persya ya ki tim ba pher dai shu kum kiwai ki snem baki yale kai persya ya ka ju ka tim arsen. Mynta ngine page pat kumno kin yo rung syaka round 16. Kitim kiron poi direct syaka round 16 ki dei ban poi hakadan banikong hadu bapra. Bat kitim ki poi hakadan bakhandai hadu arpsau ki hab panil kai lengba ka playoff ban yo rung syaka round 16. Ki wei pat kitim ki badon hakadan ba arpsau syapo ki lacha eliminate. Te parlok tang kini ki jing pensai ngangej ba philas ngothu pat ke Champion League kan sedang haka khandro trik jong unta ubnai kata haka por shpau karsan minute men te parlok lada pisngo tanat ban page football warikler ban subscribe ya kana ka channel ba pinyo ya ki video ki bangan sepen mi kublai shibon.